so tu ya just ngeu ki way kadang dangi mat hina la de jik it ba shi sur ka shu kalat pe na mar bursin ram pong ka shu pen thame kumba phile ya nga phiru ha ko ka sleep so ram ha ki jing ba be and ya pi on e pisa so tu bisa kan maulut ki jing ba klala de nga no kum no hikle perkat jing it kam shong ka spa ne pong per te nga jaw mat halan de ka jing shin ya jo nga phikloi ban jam ki kjat shaway do nu ma sim close tam jing it kita barok ki de kana ha kot ha per te pat kita barok ki bangis ngeu it ki kalalong ki nong penjot ken tin sen e go pli sham pap sham la not number way ka la du namar ki briu ta bar biang la de ha per te ya ki way da de le ki du so tu ngan nom pai shu shadin ma be nga jing shan ya ka la du ngan nom im shu a jing arta tin jing it ha jing im ka de ki jing tim ju jing it ka de ki jing tim ju